Inin gamit ka khat prat regunailar kadon ka jingthang ya ki Taiar kali ha ka surokbah National Highway 6 Ri Bhoi ha ki artli ki jaka kawai ha umling ha kalat banlecha ka office block development officer umling bat kawai pat ka badai ha ka surokbah National Highway 6 ha ki benta jong ka sinong mau diang ya kane ka jingthang Taiar kali omla bantip ka dei ki runar ne ki riusim kabu bat kane ka jingthang shaka ha ka surokbah kalawan ra ya ka jingting jingsi area ki pajba ki balej bawan lengba kane ka surong ki pajba ki balalap ya kane ka jingthang Taiar kali ki lalej ben pelip no ya ka ding bat halor kene ke jingja ki pulit ka Ri Bhoi ru kelawan poi mardor ban penlong ke jing toket ya ki to ki bedon keti bantang ya ki Taiar kali. Si Jan. Kenapa? Jadi,